kani gede ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dei afililia saukmi kimat bakongsan jong khubor minta ka step pentikna ukonrat ke sangma yakinoilam jong ki lightly ki district council ba ka sarkar kan khmi ikajing dei hapdeng ka jila bat ki council dang ya chaprang ka jinglet wat bat ajirap yakaliang ka balakala ha kawa Brahmaputra nang penyara ke jingtrekam jong ka skim Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana ban penslori ki brio bakin plie ki bank account jong ki bat on pun ko burom ya kanang maria ka bastet ke Himadas ha Guwahati minta kasni ka khubor babnya Umunti ramba ka jila Meghalaya ukonrat ke sangma hingin kasni ula pentikna yakinalam ki lightly ki district council ka jila baka sarkar kan khmi ya ka jingdei hapdeng ka jila bat ki council ya kani ukonrat ula ong hakinomi khmat ki lightly ki district council kata uba HS jila jong ki HADC UMB rimba jong ka GHADC bat UDR marak jong ka GHADC kinale benakendu ya umunti ramba ha ka office trekam jong uba HS jila habai kren bekla pathai kubor ula ong ba ka jing kendu ya umunti rangba kalong ru ban kerpat ya ka jing pelat ya ka baha badangsa jong council ka ba kidang dei ban yo naki khajna halor ki mar po khando bat halor ki jing mi naki khlau UCM ka ke GHADC pat ula ong ba wale ban ra ya ka mat ka bai dei ba ka jing pensa teng ya ka tulop jong ki 8000 mut ki nong troi ka council la kumba khat nyu bunai munta ka balakot palat prapok lur tingka umunti rangba ula kular ban shingkhia halor kini kimat ke bala pensno hau ha Assam ka jinglet wat bat ai jingrap ya kalieng ke belakala ha kawa Brahmaputra kelas dang nado hining kesni da ki shipai ki NDRF bat SDRF ha Guwahati kinong chini ki batbet jong ki shipai du yau kelais no oktilang ha kani ka jinglet ai jingrap kat kum ka khubor lo ong ba arphawut ki breu la ban plat em bat kum ba lightly ki mat ya pat la yo bantam ki pulik lakem ya armut kinong frei jong kani ka lieng na ka benta ban pelong ka jing toket umun tirang ba ka jila Assam usar bananda Sonwal ulah hukum ban pelong ka jing toket halor kani ka jingja ni yoru ya ka khubor snowlam na upyazen kari Ramnath Kovind ban na umun tirang ba adu kari Narendra Modi halor ka jing do no ai katto ka ni ki minsin breu ha kani ka jingja kala lieng ha Assam Kovind ha ka tweet ka jong ula penpau ka jing snowlam ya ka yeng ka siam jong kilanat bat umun tirang ba adu pat ula ang baka sarkar jila kadang ai tre shitom ban ai jingrap kat bala Menteri Net Information bat Public Relation ka Manipur Thongnam Biswajit Singh ula plia perda ke jingpin inam basan sini yakidur halor ka saf niyat sahi vikas lamne ke jing shakri basaus nem jong ka sarkar NDA ya ka bala penang ha INA moiram Biswajit hab ai jingkon ha kani ke jinglang ula ong ba ka sarkar ka phai khmat bhasha ki samla nama daimaki kipaya jong ka lawe ke imnang salang lasdang ru ya ka start up policy na ka bentaban ai kam ai jam ya ki samla pule khlam kam khnang bakinna banyeng halaki jongki kijat ule mutri la batairu ya ki scheme sarkar pher kumka ujwala yojana ka beti bachao beti parao PMAYG bat kiwe na kabanta ka koi kakhia ki paiba ka sarkar kan sapha ki doktor shakileng ki jaka ki bakhampa ji ban ai jing sumar ya ki nongpang lingba ka jing shakri da ki helicopter ya ka ba on sapnation ula ong Lapelong ya ka jinglang halor ka systematic review system balapnya da umentri ka PHE ubak samlin mangyang ha circuit house clearat hakani ka jinglang laidon lang deputy commissioner East Jangjahil district ubak FM dop bat kum juru ki he officer jang ki office ki badan ha East Jangjahil district clearat habakran ha ka jinglang umentri ra kentu ya baro ki officer bakin 3 minute pat ai ka jing shakri ka bapaka ka ban munto ya ki pai pa jong ka district bola banjuru ban bo bed bo renti ya kilat kelimti na kamta ka jingkyo state ha ka district kayeng bishar bhakli adu ka Supreme Court kala pendam no kattu ka ni na ka section lai nyo ka ba penram bat ken bi a nya ka jingde jongki arnut kinthai ni shimrang kayeng ka shari jongki nang bishar basan mut kala pendam ya kani ka an ka basis pa san pu prasnyam da ka jinga menjurlam Kakashri Bralam Kumado Chief Justice Deepak Mishra kalaong ba kani kabunta jong ka section lai nyo jong ka Indian Penal Code kabakain BA ya ka jingde ki arnut para kanthai ni shinrang kun kabam shangnya kabam la ban penshisha ni yada bat kabashurai khlem jing penshai
का सरकार कलराय बन पेनोंग या स्कीम प्रधानमंत्री जन धन योजना कुम का स्कीम का बंदन जिंखांग निपोत बननंग पेनबुन शुशु या की जिमंतोय खना बन पेंशलर या की ब्रियो बन प्ले की बैंक अकाउंट की जोंकी हबाई क्रैम बकलाप थाई खबर हदिन का जिंगलांग का कनहोन मंत्री का सरकार देंग हनी दिल्ली मंत्री तंपला तिंका का सरकार देंग अरुण जेटली उलाओंग बा का जिसे पिसा का बप्पाला या का जिंदन पिसा लापन की अर्शा कता न कसन 1000 तिंका शक 10,000 तिंका हपो गनी का स्कीम उलाओंग बा करता बलबो एकितु की बला बन से पिसा बोन बने का बकीदन लापन थमाई कता खतफ्रा हदो 100% स्नम न का जुलंग मुनशवा कता खतफ्रा हदो 100% स्नम कनिक देख ऑल इंडिया रेडियो शिलोंग का बुवालम शफी या का खबर का जेक्रन बनिंग कोंग ए हपदेंग आर ला आर जोंग का इंडिया बाट का यूएस लापन लोंग हिनंग का सिंह न्यू दिल्ली का मंत्री कोरबार रे का सरकार देंग का सुषमा स्वराज हाग बकुत जोंग का जेक्रन कला ओंग बा का इंडिया का नेत्रैलांग काट बला बन पुन्ने या का शोंग सुक शोंग सन बदरू बन इथो या का जिंगथ्रंग की पाइट बा बन्याय कियो हा का लियांग का योकोट बन रोय कर हाई बट बन कियो शफ्रंग का स्वराज कला ओंग रू बा का रे का नेत्रै रिंगकट बन्यले पुष्या एक जिंगपंत्रिंग की लियानो बट किवे ki jing e ki ban yada ya kari bat ka kurman ru bakan don ka jing te lok ka baskem hapden ke India bat ka United States ka office jong us em bat dorbar hima milim kan sepelong ya ka dorbar hima minta ka sni ha ka por khabi bije mustap ha dalang polo ground shillong ha ka ni ka program on don ringkat ki real pok mat jong ka hima milim nadu ka east kha sales hadu ribhoi district Meghalaya ka North Eastern Service All India Radio Shillong kan sa pusno pat ba ya ka program jong ka jinishim benta ha ka jingatai halor ka phang minorities welfare is justice done to it ha ka por prabaji minute hado prasa pho minute ki rio shampang nik naki station di prepare jong ka All India Radio kini shimanta ha ka ne ka jingatai ya ka ne ka program la ban singap na u shortwave in 0.9 meter ubayrangkat ba usawjar news pa khandai pho kilohertz bat kum jo na ka FM channel Chispa 0.8 megahertz laru ban singap na ka mobile app jong ka North Eastern Service ba jong ka rinsan AIR North East DTH ka सरकार असम kan sa pungkup burom ya kanaya mare state ka himadas ha Guwahati mintagasni ka himadas kala yo ban khur lightly kitakma ha ka Asian Games ka barang syukut shen on piang burom ya ka himadas ha ka limson da ka jingdan rengkat lang umutiramba ka jela usar bananda sunwan hadian kami on pungkup burom ru ya ka himadas ha ka jelang ka ban selong ha Guwahati ha ka ba ki khlori le kai kini sakhilang ya ka ne ka jing pungkup burom ka सरकार असम kan ai kusnam ka ba iwei pohindreu klur tingka shaka himadas nakabanta ka jingra jinjob jongka ha ka jinga khon ha Asia bat Finland My Home India ka wena kan hon treman snobha kan pinlong ya ka North East Festival ban pidang snobha ya ki khina puli thamai ki bana ka than stay lamni ni ha Delhi ha ka pratrek lubnai ha Talkatora Stadium New Delhi kani kan hon ha ki ni kilai snam balalet ka juya yarap ya ki to ki bro ki bran kam jingrap bat ki bro ki bodok jong ka than stay lamni ni ha ka program jan miet ban pin e ka deity jong ka than stay lamni ni na ka banta ki ni khina puli on sai dong nang Menteri Kampo Yang Rajnath Singh, Menteri Dona Ujitendra Singh, Menteri Ramba ka Tripura Biplab Deb, Batkiwi Kiwede ki Kendram Kelendan. Banpun kot ya khubor sa sisian kimat pa kongsan. Pentik na Konrad ki sangma ya kinangalam jong ki lightly ki district council, ba ka sarkar kan khmi ya ka jingdai hapdang ka jilla bat ki council. Dan ya chaprang ka jinglet ward bat ai jingrap ya ka ling ka balakala hakawa Brahmaputra. Nang penyar ke jingkrai kam jangka skim Pradhanmantri Jan Dhan Yojana ban penslor ya ki brio bakin play ki bank account jongki bad on pengkup buram ya kanaya mare ka bastat ke himadas ha Guwahati mentakasni bad kato khubor kelakut kepulauan Shipri na ka All India Radio Shillong hadian kato ka Nippon ya so ba ka Delhi Station na ka bentaki khubor ki banwan kata ka por prabjing ni khubor haktin Hindi para por prakasan ni khubor haktin phareng kani kadai ka All India Radio Shillong